Labun ki snem ki seng bhalang bapher ringkat ki nong shong shnong bajala Meghalaya keleki bat dawa bag sorkar India kan aino ek inline permit ringkat haduk minta ki poru kani ke jingdawa na ke sorkar India ban aino ya ka ILP kadang yai beteng. Hadin kendiat tayo ke jingwan jong Amit Shah Shillong ki kenhun seng bhalang bapher ki layo ban ye kendo yu ban penyo ya ka ILP ya ka bagi pat ba ke jela ki angnut bat kmi lenti. Henry hakani ka jingi kren bat u Amit Shah shimla ai kanu karai ban ai no ya ka ILP kaniek lapin bitari ki kunhun seng bhalang bat kumju ru ka jingdawa ILP ka seng khasi students union kadang sawa jam lingba ka jingthoh ha ki kynroh ha ka ling saudong kanong ba Shillong. Okay. ठीक है, ओके, ठीक है, ओके।